Narendra Modi Menteri Rung Badu ula aijing maham kabateng iya ka Pakistan. Haka baya dei bat ka kam leno haka por bau aijing kren habina ka Rajasthan haka sintading. Kaneka jingkren kalapen mi iya ka jingken to ha Pakistan. Haka baka nekari bamarjan kalak jubab menta iya ka jingkren jong PM Modi. Ka operation sendur kalabu lightly ki point banyele persya iya ki kam leno. Aba OPM Modi ulak penpau ia kasan perthei jong ke Pakistan. Ka Pakistan menta ka persyang ban penyaso ia ka bat kasan perthei election jong ka India. Aba batai kenong rim jong ka India haka baya dei bat ka jing yakun persya ia ki kam leno abinakar OPM bulaong ka operation sendur kalabu lightly ki mat ban yakun persya ia ki kam leno. Nengkong ia kapor bat kirupom aijing yakun en ino haki sipai. Ka India kam don jingting ban syak penthei haki kam leno. Ka khmat ka basisya jong ka Pakistan kan sapau haka perthei barok kawe. Kalami ka jingkiwin Pakistan hadin ka jingkren jong UPM Modi. Ngken tai ya ka jingken to bom don nongrim bat ki bom don jingkit kli. Haka jingkren pai ba badang sien ha Rajasthan. Haka jingle bejot ban persyang ban penyadai. Ia ka jingkren jong UPM bat kasan perthei. Ka Pakistan kalaong. Ka jingtemu jong ki jingkren ki badap. Da ka jingpen pau bakla. Bat ki tin pensitom ben ia kathan. Kalong ba pensungsi ia lade. Dagane ka Pakistan kalale biang ia ka ka bakala jule nadu mensua. Ulakot ya ka Pakistan kum kanong syak pendik haki kam leno. Bat ulaya syakmat bantem ya kiju kisurim jong ka Jammu and Kashmir sasisin. Dagane ka Pakistan kala pelong ya ka jingkerpat jong ka perthei ban yo jing yarap. Ka perthei ka dei ban simkhia bah ya ka jinglong sirkhei jong ka India. Bat ka jingkren ben ka bapenmi jingshun ka babu jingma ya ka jingsuk hakathain. Laong ka kubor katba ka Pakistan kadang yakren ban pen ia ka jingsuk ka jingpthei ubom atom kalawan biang sasisin ha ka jingshai ka jingkwa jong ni ia ka jingsuk kamdei ban singthu bakla kum ka jinglong batlot kano ka jingle thmu ni jingle donbor en sa jubab uloong da ka barki ka Pakistan kala pensisya ia ka jingkut jingmut jong ka por balaleno patkan pensisya lada don kam UPM Modi ula pensyai kanom don kano ka jingekren neka kam khai bat ka Pakistan kan kren tang syapang ka POK ka Pakistan kan yo ya ka ka badai jong ka India ka jingele kai bat ka snam jong ka India kan pelong ya ka Pakistan ban siudor kan neka dei ka jingkut jingmut jong ka ri India kajing singan kalong kajing don kam syua bantau ya kari India kabalakiu bat kaban saja tang endam man la katliu jong kari India kila singan dagane UPM mula pen bena om don snam haki snam jonga karong saw ka basit katuj ka Pakistan ka habban siu ya kador naga benta ka we pakawei kajing sak kembor jong kileno.